megalayapost.news. Kumshibenta banwanra ya kajingya day hapdeng kinong panya shinong bat ki riu shimen ki balong tra ya ki jaka ki badan hapo put usam jong shinong nong sder nakalyang ka dorbar shinong nong sder leng bawrang ba shinong uba Jonas Landam ka pente paj ba bakandon ka dorbar lan ni kajingya lang ka bakerpang ha ka spautorik banail ber arhajar arpun rio hayeng dorbar jong ka shinong nong sder kaban sedang nadu ka por spoweje menstem ha bakrunch kilat pathai kubor nakalyang ba Jonas Landam rang ba shinong ka shinong nong sder ulaya tu ba ka dorbar shinong ka sngudai banbu no ya kajingya lang hapdeng kinong panya shinong bat ki riu shimen ki balong turai ki jaka ki badan hapo uput usam jong kasnong Henry ki basyong basa pat syabar kasnong uba Jonas Ulaong bakani ki jingelang kalong ka bakerpang knang bakandon ka jing itu ya ki dur kmat jong ki riu shimen ki badan jaka hapo kasnong nong sder banalor kata hakate kasngi kindon pat sakiwi ki jinge kran ba jing penben ki balong ki badan kam hapo kasnong nong sder nakalyang urong ba snong ula kentu ya baro ki balong turai ya ki jaka ki badan hapo kasnong nong sder bakin poi hakate ki jingelang ka ban salong ka spotorik uluber nadu ka por spowe james step hiyeng durbar jong kasnong Blay ki baro kani kalong ka pentil ba kador ba tani ka jing kuno lang jong ki trajaka ki badan hapo kasnong sder nrei ki bat sa pat saban kasnong ka bangi ju penlong si sen sistem kum ka jing kuno lang pat mentau snem labo ikatarik bahkan long aka khat sau tarik brai balai arhajar apun rio aka pors ko berjem step hayeng berbasnong kumta ni kentui ki baro ki trajaka ki badan jaka hanung sder henrai ki basa saban kasnong pa phin subha ban kit khia man ya poi khnang saka te ka ji dolan ka balong sisen sisnam ha ka te ka sni ba ka por ka balabu ka ji dolan kalong badan kam khna bangi ini thu yak jingnong trai manu balong trai ka ta ka jaka bat kumjo bat kiwi jing kran na kamta ka bha ka myak jong ki mang salam posno pothau ba ka jinya be jong sansa ka khadar te kamta na kamti pi baro ba phin su ba ban simkhia ban plai ka por ba ko jong pi ban poi ha ka te ka sni ka ba ka khat sau tarik ngai balai arjar apun rio ha ka por sho bji hayung da basnong to ka suno sliat ka badan hablok wan megalayapost.news.